Message ki bangayo bon click calls mayo na Garo Hills. Kawa ngi community ga long ba kum ngem di banduna ya ka sal. Ten rei ni snu bok no ya ka nong po. Barang ngi sotho. Pi ba ki jaka ki ba ni don kam bani kon ba ki ba ki jai ban riu. Ki ba ki jai ban riu. Ki pet ya ka BPP ya ka Voice of the People Party ni. Kum kata ka party ka badi ka regional party kabalong mo kaba lesi kaba ki sngo bangi persya ki te kadon ka jingle persya jongki bamdei na ka jai bari ko jing te kan hiru ni so tho kum no ban sa pe ban sa le ban sa pen be te ndai la kam dei na kata lar ki sngo thu ya ka jingmut ka jungi lar kim liap ha ki propaganda jingi ki wi ki political party ki ba penting ki te nginu ma tin bagin job ikiru tenri ka por kan batai kapor kan ya ba wat makiru kin sasutho ba ka jingong jingi bagi ka regional party ka bangin mala ban compromise ba ka hok ka jing tanrai ka jing reklem da pendu pa ka constitutional rights ka jing ki ka hok ka jing ki mo ka kum ka constitution ka por kan sawan bati kin satho ba ke ka baki ki sutho ya ka Voice of the People Party ka longa ba bakra te na makata ngi don ka jing kermen ba ka ML election ngin khamle ba shu bat tu ngin la ban job khambon then kini ki lightly ki constituency ki bangi job kita hi ki bangi la community bangin job then ring la community sa la paring kini ki atli bangin job ho ni so tho kadon constituency jerang constituency ki bala khle plat bat ba ka mo ka jaka ka bayar ki we ki jabri ki le bon ni so tho ba ka fight ang to kanong tai te wat la ka taru ni wan balai ka pol kam dei baduna kai Hamala ki constituency hi lara ka VPP kaman ba mot kanwan balai te kani ka pen hi ba ka jing pai kaman hi jung bo blon balang la pai man ta sha ka Voice of the People Party but na ka week election sa week election ki pai ba kenang sutho te ki tu ki bam pat yo ban karshan man kani haka MP election ki la karshan man ta haka MDC election but ki tu ki banum karshan man tar kanwan hi ka por ba ken sa sutho bang la bakla but ken sa ai la ye haka arpo pra ki message ki bangayo bon click calls mayo na Garo Hills ba ki ai khuble but ki onkla dei sa por ba hin stang no sashni cha Garo Hills ki kwa but ki pet ka Voice of the People Party as a party which is against corruption ka party ka balong yang persya ka corruption ba ki sotho ba ka corruption kala kata hadu kata ta ya ka Garo Hills te ngam aratin ba ka party kala ban sutit sa Garo Hills but kum ba kalong ki pai ba ki jonga Garo Hills ki pai kan don ka jinga khun kanon ka propaganda namar kini ki party hi kade be ka political propaganda ka baki ki let show pai ba mo ki issue ki babon kade be ke ban mislead yu pai ba but create confusion yu pai ba te ka por ka dang don ni kom ka party bangin nang yo ban pinchai ki ni paro